Haga jinga kai Olympic arah jar arpeu sau jong ka jinga kai football quarter final apreng ke Morocco Persia ke USA. Aba pai sya ka jinga kai ke Morocco kala khore ka nam job hadin bagalala abat prelim ke USA hadu sau lanot. Bada haga ka jinga kai orang kai bakensa jong ka Morocco u Hakimi uli oben tap shigul nak benta ke Morocco. Baleng bang ka jing job ke Morocco kala yo ben Rung sya ka semi final. Haga jinga kai apreng ke Egypt Persia ke Paraguay. Hagar ka jingle kai baro artri ki ken hon kia khai damar shigol hadu bukot ka kendai per minit balai per minit ka extra time badai ka penalty shootout ka Egypt kalala aban prelim ya ka Paraguay da san lasau bari orang sya ka semi final. Hagar jingle kai hapreng ka Japan Persia ka Spain. Hagar ka jingle kai ka Spain kala khor ka nam job hadin bagalala aban prelim ya ka Japan da lailanon. Ya gini gilai gol juga Spain layo bentep Argol dau Lopez, bari aga shigul pal layo bentep dau Abel Rios. Baleng bang ne jing job ka Spain layo ben Rung sya ka semi final. Hagawai par ka jing kai hapreng ka France Persia ai ka Argentina. Haba pai sya ka jing kai ka France layo ben penki jar nengkong tang haga minit ka basan leng bau Jean Philip. Badai la magane ka shigul ka France ka tama ka kela step da shigul lanon. Aba pai pat sya ka kela mit ka jingle kai ka long mare khai hagba baro artali ki ken hun ki klem la bat ki jar wala ki rangi kai jong ka Argentina gila persyang ban siu kuliang ke shigol jong ka France Henry ki klem la ban siu hadu bukot jong ka jingle kai hagba ka France kala khori ka nam job hagade ki jingle kai da shigol lanon baleng bang ne ki jing job ka France kala yo ban Rung sya ka semi final.